Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. U MLA ka Mairang Constituency, u Bah Metbah Lyngdoh, kum ka jingai mynsiem bad ka jingïadon bynta bad ki samla pule, ha ka 29 tarik u Jymmang 2024, u la leit ban ïakynduh sa ïa ka samla Pynbha Shisha Nongbri kaba shong ba sah ha ka shnong Nongthliew, Eastern West Khasi Hills District, kaba la ïoh ban rung ha ka thup top 10 jong ka result HSSLC Arts Stream, ba la pynbna da ka MBOSE ha ka 24 tarik u Jymmang 2024. Kane ka dei ka sien kaba lai hapoh jong une u snem 2024 ba u Bah Metbah da lade kum u nongmihkhmat u la leit ban ïakynduh markhmat ïa ki lai ngut ki samla pule kiba la ïoh rung ha ka thup top 20 bad top 10 jong ka result class 10 bad class 12, kiba la wanrah burom ïa ka Mairang Constituency bad ïa ka district hi baroh kawei. Lah ban pynkynmaw hangne ba ka samla Pynbha Shisha Nongbri kaba la wan ha ka kyrdan kaba phra ha ka thup top 10 jong ka result HSSLC, ka dei ka samla pule kaba nyngkong eh na ka thaiñ Nongthliew ban ïoh rung ha ka thup top 10 ha ka result HSSLC. Na ka liang jong nga, nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw biang sa shisien ha kaba i Pynbha Shisha Nongbri i la ïoh ban sut ha ka top 10 jong ka class 12 HSSLC jong ka exam ba mynta kane. Wai question ba. Bad ka long kaei kaei kaba kumba nga ju kyntu barabor ïa ki khynnah pule jong kane ka dong ka thaiñ ban sngewsih baroh kawei. Nga ïohi ba kita ki jingkyntu jong nga barabor, ka mynsiem ïa ki, ïa ki khynnah pule shitom. Bad nga sngewkmen bha ba ha kane ka sngi i Pynbha Shisha i dei na ka dong ka thaiñ jong ka Nongthliew area baroh kawei, kaba katkum ka jingïoh jingtip ka long pat don ha ki snem bad ki por ba ri noh ba kin ïoh ha ka position kaba kumne ba pass. Bad sa kawei shuh shuh ruh kumba nga kwah ban pynpaw hangne ba na ka liang jong kine lai ngut kiba ïa pass ha kane ka snem kaba mynta kiba ïoh ha ka position, Kevin Nongrumïeng, Ridahun Wahlang, Pynbha Shisha Lyngdoh Nongbri, ki dei na ka ïing ka sem ka family kaba khatduh, ka family kaba don khatduh shibun ka jingeh. Na ka ïing jong i Pynbha Shisha tang i kmie i don. Hynrei i kpa jong i mynta la 2 snem tam la khlad. Hynrei halor ka jingkhlad noh, ka jingduh noh jong i ïa u kpa, lehse ba ngan ong ba u kyrshan ba ai ïa kata ka jingdonkam jong ki. Wat hapdeng jong kane ka jingduh noh, ban ka long kumba kata ka challenge kaba khun ki shim na ka bynta wat lada ki duh noh, hynrei kam shym long ka jingkhanglad jong ki. Te kane ka long kawei ka nuksa shuh shuh kaba na ki khynnah jong ka dong ka thaiñ. Ba nga ïohi ba nangne shakhmat ki khynnah jong ka dong ka thaiñ kin ym don shuh kata ka mynsiem jong ka jingsngew ba ki don sha ki jaka kiba kyndok, ba ki sah sha ki jaka kiba long sha rural area. Ki shim ïa ka kum kawei na ki jingïakhun ha ka jingim jong ki. Ba haba kiwei ki lah, balei ngi. Te nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa i bad ïa kito baroh kiba pass ha kane ka class 12 exam ha ka snem, leh na ka arts stream, ba ki ruh kumjuh kin nang ïaid shakhmat ha ki jingpule kiba jong ka future jong ki ba ka lawei kaba nai ba ka nang don shibun. Ba kane ka jingpass jong ki mynta kam dei ban long ka jingkut noh ïa kata ka jingsngew jong ki ïa kaba ïadei bad kaei kaba ki la ïoh ha kane ka jingïaleh jong ki ka exam ha kane ka term kaba mynta. Hynrei kane kan long ka jingsdang jong kata ka jingïakhun kaba nang kham heh shuh shuh ha ki por ki snem ba nang wan bad ha ki klas ba nang kham.